Naduh ba la wan ma i sha kane ka parish, ka la kylla dur bha. Ka ïahap bad kane ka Sngi U Trai jong ka jingkylla dur. La kylla dur ki shnong ki thaw, la kylla dur ki paid jong U Blei. Te na ka liang ka diocese ngi sngewnguh ai khublei Father Pius ryngkat bad ki Father synrap ba ïatreilang, Father Lawrence, bad kiwei ruh ki Father ba treilang bad i. Ai khublei sister ba don lang hangne. Khublei ki rong ki rangbah jong ngi ki ba pawnam hangne. Khublei ïa phi baroh, choir ba rwai sngewtynnat. Phi long kum ki angel hapdeng ba rwai sngewtynnat ki sur jong phi, khynnah duwan. Ïa phi baroh ki longkpa ki longkmie, ki khun samla ki heprit baroh. Phi wan mynta kane ka shnong Mawtynrah, la shah tynrah, la ïoh jaka ba itynnat ban tei kane ka mane. Peit kane ka mane kaba itynnat bha, peit shatai. Kaei ka jingsngew jong phi? Naba ka itynnat bha, ki ïa march bha, marching bha. Shna ïa kane, ai khublei kane ka balang shnong ba la pynwandur bha ïa kane ka mane ba la itynnat bha. Lehse kyrpad ïa ki para bangeit jong ngi, pynitynnat sa khyndiat ïa kaba shapoh pat. Ma hapoh khyndiat hap leh ka sat ceiling, namar ba hooid shabar itynnat ban khring ïa ki briew, shapoh ruh dei ban kham itynnat ban jan bad U Blei. Te ngi tip ba phi la pynlut haduh kane, pynlut sa khyndiat ban shna sa ka sat, ban itynnat sa khyndiat, ban don sa ki band, ban itynnat shuh shuh. Kaei ka ïing mane? Ka ïing mane ka dei ka jaka ban mane ïa U Blei. Na ka por sha ka por kynduh ïa U Blei hangne. Hooid, nyngkong eh na ïing na sem. Ïa ka ïing ka sem khot ka ïing mane kaba rit. Ïa kane pat ka dei ka ïing mane kaba heh ban kdup ïa baroh hi. Ka ïing mane ka jaka ban mane ïa U Blei, ban ïaroh ïa U Blei, ban sngewnguh ïa U Blei, ban aiti ïa U Blei, ban sngap ïa ka sur jong U Blei. Man la ka Sngi U Trai phi wan hangne, phin ïoh shibun ki jinghikai, shibun ki jingkylla. Namar wan ruh Nuncio, nongmihkhmat jong u Pope, wan ruh ki Bishop ka North East India, wan ruh bun kiwei kiwei ki riewkhraw, namar kata phi kwah ban leit, wan shi bynta hapoh Saint Peter Cathedral Parish Nongstoiñ. Ka dei ka cathedral jong ka diocese, namar kata la kyrpad kiba kwah ban wan ban leit shi bynta leit. Te ka shim kane ka lad ruh ban khublei ïa phi, kane ka por len im bha. Brai ban wan phi la poi ruh, te U Bakhuid nangta ruh poi ruh ha kata ka kyrkhu umphniang, nangta ruh la poi Slayblai, poi Paskha, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. U Trai un don ryngkat.